Ka dorbar mang tyngka jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya kaba la sdang ha ka 4 tarik u Lber 2022. Bad kane ka dorbar kan dei ruh ka dorbar mang tyngka ba khatduh jong ka ïing kaba 10 jong ka ïing dorbar thaw aiñ ïa kaba la tip ruh kum ka Meghalaya Legislative Assembly. Kumba long mynta ha ka ïing dorbar thaw aiñ ba 60 ngut ki dkhot, 12 ngut kin don ha ka liang pyrshah, bad katkum ka jinglong jingman hapoh ka jylla ki don ki bun ki mat kiba ktah ïa ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ka jingbym biang ha ka rukom treikam jong ka sorkar jylla kumba la kynthoh da kiba bun balang. Ka jingkylli kaba mih mynta, mano ban ïatai ne ïakren halor kita ki jingeh kiba u Shillong Mail u kyrwoh ka tiar u kwah ban kdew na ki khubor kiba u la ïoh lum. Kawei ka mat kaba u Shillong Mail u kyrwoh ka tiar u kwah ban kdew ka dei halor ka reservation policy kaba ki paidbah khamtam ki khun samla ka jylla ki la kwah ban don noh ïa ka jingkylla. Ka jingkylli mynta ka mih ka long, mano ba long la kloi ban ïakren halor kane ka mat? Halor kane ka mat ngin pynsngew mynta ïa ka sur u paidbah kiba la kren halor ka jingsngewkhia jong ki. Nyngkong nyngshap ïa ka shithi ka don, ha kata ka shithi nga thoh ba la dei por ban pynthymmai noh ïa ka reservation policy khnang ba baroh khoit kiba deserve bit kin ïoh equal opportunity ïa ka kam ïa ka jingpule baroh khoit. Te ka shithi ka long kumne, nga thoh nyngkong nyngshap ïa u Chief Minister Conrad Sangma. Ba ar pat nga la send sha ki MLA baroh 60 ngut kynthup lang u CM. Te ïa ki MLA ruh baroh 60 ngut nga la leh ai khnang hei. Te nga la lut hei bit bor bit met bit mynsiem baroh khoit. Te don ki por haduh nga klet ban bam in ruh. Te nga kwah ban ong ïa phi sha ba ngan continue beit ïa kane ka issue. Nga kwah ban ong ba na ka liang jong nga nga la leh katba lah, nga la send, nga la leh rit ka signature campaign, nga la leh video, nga la leh election news, nga la leh panel discussion. Last shisha mynta nga la dep ai sa ka letter sha u Chief Minister. Baroh ngam pat ïoh re ïa ka response. Te ka next step ka dei ba ma nga ban include lang bad phi baroh khoit ba ngi dang ap ïa ka response na ka sorkar. Mynta ka sorkar kam lah shuh re ban sngap jar kumba ngim exist re, kumba ngim don bynta re ha society. Namar ym dei re tang nga ba ap ïa ka response, hynrei dei ma ngi baroh khoit, dei ma ngi ki samla. Ngi kwah hi ban long kajuh kajuh, peit da peit ka kum ka population mynta katno ka jingïapher bad ngi bad ki Garo. Ngam dei ba ong ba ngi leh shu kren pyrshah ïa ki Garo, dei ki jait jong ngi hi. Tang ba katkum ka population pat da ngi dei ba ïa peit pat kam da long, kam dei ka kum kata ka reserve policy te kaba ïadei. Population jong ki dang rit. Te ngi pat ngi ïa bun population. Policy pat kajuh hi kata ka kum ka jing reserve. Ngam sngew ïahap ka rukom sam reservation policy ba ki ai ka sorkar, te nga kwah ba kan don jingïaphiah lang mo bad baroh, bad khnang ba ngi ngi lah ban ïoh ïa ka katkum ka rukom ba ki buh ka sorkar. Mano pat ban long ka sur ban ïatai na ka bynta u paidbah ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya?